Katain seorang kadai kabla pau bah ki kam jongok kai perthei par kanie la pan ong ru na ka jing tu jong ki nong jongok kai perthei ki popoi sang suari batla ru ban ong padang bun ki paj ba ki popat tep ya ki bun ba ki jaka ki ba shakham kan dong kan shrat ha ka te ka than na lor ka jing don jong ki jaka jongok kai ka te ka than ki bompat biang ka linti ya lani ki sirok la da kwa li kai sha ki te ki jaka ki ba itanat bat ki ba pin pangat jabieng ban pej dang don ru ki shnong ki ba sa dien ki ba wat ka kaliru kamla pan poi ni ki jaka sumar ki skul bat ki wei namar ki dei ki bodon tang kelintia ke jan lingba ka jingja twa khando ka ta ka snong nong priang ka bri ka snong ka bodon prap hotli ki long yeng bat ka snong ka bajanjar ha kelintia namar bon poi che ka snong hap hiar bat hap pan yaj hadu nyo hajar lai spa tli ki mau kondon la ru ban yo lum ya ka khubor halor ka jing e ka jing so sat ka ba kini ki paj ba ki kando kham tam ma ka kit ka ba hajan boro ki liang Hakte ke jing tua khando ko belajak hak step senia jong ka laipo trik jumang arajar saw saungut ki brio ki lakhlat na ka jing telep ka khando na ka jing don kani ka jing ja mentala la ban su thu ba yo i ya ka jing e ba ki jing jinjar ki ba ki nong shong shnong kani ki shnong ki kendo ha ka jing em jong ki mala ka singi khamtam ha ka bai de ba ka pang ka shitam ka rep ka ryang ka kit ka ba khamtam e akali ka wan shayo shahat ba ya ki trai shnong ki blam lien ban ya ki bampor kumba arkanta ban hiar ladaya suki but arsha pat indala kio na marka long thiep ba habapoi shakate ke snong ha ka shitri ujlio arjar saw la yo ekalat bani kendo pat bani kran markhmat yakinong shong snong khamtam e kinong yelam snong ban tep khamba shapang kor kom im karep karyang kamai ka ji bat kiwi kiwi ha ka jingyo bani kran bu sordar snong ba reslan nongrum kumju assistant secretary snong ba bashai maukon Kilai thu bah kapang ka shitom bun sien ki hab ban shukit da kamet hadu ban da poi surak bat kani ka bu jing e hadu ka takta khamtam ha ka bai dei lele ka por slam bat bani thu ban ka jing don ki asha bat agan wan di ka snong pat kalai rap shibun ki Thì đội chính nghệ si buồn mà lại chú cần là cái phò thì thằng cái blog tên lại đều đi cái này lại quan ấy các bạn mà lại mình coi số lọc mà họ cũng cái bria họ đang dạy cái công ty đang phăng system lấy các tại này đang phăng cái bria học kiệt đang kiệt vậy đang mệt thì chu kỳ bọn ông ấy nên đơn những tại này những cái invoice kalau yang tay invoice slam những cái bria những cái em nó segi kelat no sistem ting ada macam những air ini kadang ada dispensary dan ini kamu datang supang baik kli bang yang kli kita ni bah ada Hagachu ka por lingba ka jinge thu jongki ka te ka snong ka don tang ka school lower primary ka badi ka school mission kadang kli ki kilong yang kita national Apa ye? Ka tam ta. In ka school ke kita School ka tentang ka mission ka sebetulnya. tapi Sakawai ka jinge ka ba ki thu ka de lor ka jinglo jingsap ka ba ki hab ban chupulut pisa tang ka ban siu laispa sanspa tengka ha ka bai ket mình xua hay bà xin bà mình xua ấy cái đi dính than thành cái rẻ sáng đấy đây cái bà sushi bắt long cái rẻ cái sao những cái mía ấy teng mentah lagi lah ya perkat ba oh ini sifti emang gitu belum ki dapat besar đây lagi pej pak dan jeng kita đây tangim dan kalat ini jadi kadang kalat solka ini dan kalat ini singin dapat gue gijaj kita di kerpat ini Jelat nakarep karyang ki tak tambah dia ke kamai jadi di negara orang si nyatung di keluar so lagi badan beri ribuan pak ni pak nang siam kita di bawah menteri babu kiri nang kanti jeng beri nang wei dekat nok hab dan sio nam ta shikho na 10 ki jengkit umusun sa sikit 10 ka kilo mo 10 kilo san sepa tapi sebut nak jeng thong sebut nak buso ye ngi ai prapo sepa sibham tu thì nó kiếm săn phàn một săn phàm đây ông săn phà red tu ông săn phà thế Habakli pat halor ka rupi ka baladon hamar siteng shwaban poishnong kile yethu bakate ka trikam tangkat tu ka nipor baduno siwa kaya ata yo hadian tu kado lah hadian ya stand biaya pensina biang nak ya saya ada tu kado tu mentah house lami pia bu Islam aja kau Mau. tidak kendai tak kendai tu so kamu kalong tang asayo na tu oh ata yo Maksud ketika beliau nanti.
long ka jing don juga ru bene atau ka por ka yarap hai pi Kay rap sibon malang ni tes tang TV. Long gador am tunah. Yuk ka cingara 4 yo rata namar baga lap badu no. Dan baka ni uwi tetang ka sakun no si tek suin tu. Ki ya pikit ya kasimen ha tu kar uwi ka sakun no si tang su sakun samta ka ha no dien nang ta. Tera rum ta bading kem yo yesu. Tiga jing kerpat ni atau bos sarkar ni. Kedai gon pek mat lam sini. Kamtam ni senang kendong. Am jing jah dekat ni mal ka jing jah ni. Di share dah sibuk no. Atu sini lagi wan polis menang tei. Siap dia penelak dia saya keluar. Di bawah jing di kan kada mal bah. Dah sibuk kawan kadan kumpas surak sibuk no anak sak. Dan dirap keluarnya. Minta usem jing ni. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwan ra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS ka baha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba, pikiran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.